umpat yo boinong wada dian ke jiwan bu jingtho ha office of chief engineer ketrat PHE hak teo bladam kala penlong ginong tray master role ki batrai ha ketenan berwan tur biang shakmat ka office la chumia ha no phaisngi light rek nailar arjar punrio haswa gani ki master role ki la penlong shwa ka jingelang hawa indo hak bagi la rai ban wan tur shakmat office of chief engineer ban wad ya ki chuba hanrai sho bakin poi ki pulit ki la serta blapa khmat office bakile kran ban sha ban rong tang shphongot banyo yathir badu chief engineer habakran sigila thai khobor hading ka chi kendo ba khru el paret nongelam ka joint action committee JSC ka all mekla master role progressive workers union ula ong ba chief engineer ula kular ban pla jaga pisa hagi arsingi ban wan ba khru ula ong bagi master role gila kadang namar bagi abai nong la saubnai henre ki khlamyo satya ban menta ka kenti kin ap tang arsingi bala kampoi bainong kin lej bala shashaway taradu banda poi pisa ha kaun chumki menta nagaling joint action committee master workers labor union ngilai kendo chief engineer tanaga daw ba hado menta ka klimat kambat poi ka pisa kembal akular kata ka pisa na menta ni sa punai April May June July kembang debo ya ka deadline ba deben sio ko like poi tarik jong ni July ya ka jinga karan jong i ba chief engineer ulai tho yang i ba nagaling jong office kila ai ka allotment hado ko like poi tarik shabaro ki division jong ki district ki badal allotment ka sio na ka bantao banai April May June July ban August te halor kan ni nagaliang yung chief engineer la kran wi tho yangi ba kapisa ki pelak sindon jong ni banai July haru banai July kumat saw banai te nalor ang taro hajinga dai bat ka baibalas ngi naga VDA kumbaka ka wages halor kan ni wi tho yangi ba nagaliang chief engineer khanang ba kapisa kanam sa kot nagam sa aram ha ka nagaliang master kila pantrai kam sindan ya ka VDA jong strict April arjar athu rio tagamot ba ki unskilled workers kinyo da kasan spa samsandungka kumboyo lam ki wait bat ki department ni master blan ki department te kata ka dai ka jingya karen te uo dangkar kwa yangi ba ong yasha la shai na la sisngi namar ka process kala yan kamanta ka treasury bat ka bank dang traikam te ong yasha yangi la shai hado la shai na la sisngi te kata ka dai ka wai ten ka wai pat ka banta ngamar ha ka jingya karen ka jongi ong ba kidan pat ki baik benta ki baga ki master po pichi ki de banyo kata ka dai kum ga EPF employee provident fund kani ka bala don menta na do ka try ka mo non pala nye prosnem alor kan ne EPF nang tapat ka wai pat ba ki master jong ka PHE ki de bandon hok ban long the khot apo ka welfare board ka bandon apo labor department nang tapat ka RCW ki bala try prosnem nang tapat ban upgradation ban pan kiu ki bala try sansnem shanang halor ki ne ulagaliang jong chief engineer ong yang ikini gede gede sya bagi de banyo to kam phasa gidang la ban yaisha lai pusnem gila traikam ye pusnem gila don lupa government of India government Meghalaya ka finance labor department kila ai ya kata order rengi la ban up sani ubnai August haponi ubnai August ya kini ki bai par ki jingyo ki de ban pendap de ban ai order bakin traikam mardo namar ba ki don ka financial benefit te hajinga dai bat kani ka pisa pat lada ka pisa ka ba kumbo kular chief engineer lagam poila sai na manchis hakani gisni banwan manchis ngi siteng ngi nagaleng ga jong ngi la kan sai chief engineer ngimban se la ka pisa kamro ga account jong ki master ngimban se ban sim ga jam go ba kham tang e ga long ba ngi ki master ngi laj balla no sawai kat ba ka pisa kam patro ya kata ka ba don ba play nem don ba play kam dai par ka jingit khri ka jong kata ka dai ka jingit khri ka jong se lada habakot da kam wan hakani ka tayo ban baro siti yong inai po lada ka pisa kam rong namar ba kendon gino ka jing vet hang nem tai tagamot nagaliang ka jong ngila ban sim ka kham e ngila ban le chikale bakot ngimban se te kata ka dai ka jing yakaran ka jongi te ka jing yakaran ka long ba ni karman ba chief engineer ulai ban try ka mardori ke order ki notification bala ite magra don lupa ki vai pat ki department nado ka PWD ke babontam ki masterol ki vai pat ka agriculture ke laban sir ke pisaman lo bunai kat kum ka jing ta jing ka finance department bat ka labor balai pat chief engineer PHE te kata ka dai ka jing karan ka bai ta ka bak khot ne kalong ba ngi ka leng ka joint action committee ki karpadi chief engineer
ban ai ka strict order ya baro ki executive engineer bagi day ban ai physical verification ya baro ki nong tray masterol kenang ba kandan ban itho mano ta masterol mano kata ka masterol ki ba kenang ba ka pisa ken ai ki ba day hok ban yo ki balik tray kam ti kata ka day ka kajinga karan tingi karman ba hauni hubnai August ba kini ki vai pat kajing yo gidi chief engineer un petrai kam na pakani ka pisa ro lasai kumbo kular kidai ban nadong kumta te mat ikarpat ikinong song jong kajalami gahalia nado na silong gi jiwai ka tura nong pa kini ba kanong stony ladakam yo kamrong ka pisa kumbo karan chief engineer ikarpat ya baro kinong song singa bahayeng rengkat tangi ay kajing karsan namar ma mentang ila bon gila sabe niki yingwa ngina do ke by school te ngina agni singa so rakam don kumta kasnga bang kerpat ya bara singa ba mi sukma wan rengkat ban nang ba kan ne kan dai kajing ya imlang salang kabangi kumbagedap syakari gi masterol ban ai umman lagasi hagani kan tiru habagi kardo dilap kajing ya singa bahaya rap lang Gikarpat di executive engineer gi JE gi SDO baru di officers jong gi department ro tas nge bahadan kajing snge beriu dan ga mensim snge beriu ai kajing yara perli nga shan perli pramu hakan ni kajing kardo chief engineer man hakan ni wong badan kata ka typing error human error tingin yung hakan ni ka digital menta ma computerized bara ta kaya kinong try ro ke badai consultant ki dan kini ki battery ba biang tam ketura pro ke biang nakandan kum kata kajing bakala hagini gisni banwan ta ka bahaban suspend no gitu kiba suspend no gi battery gitu kakam makandan biang typing error kandan gi human error balay nga ngi kata ma ngim ko ay mga computer mata digital wall kamdan syuta kadita kadan kajing bakala taladan kum kata ka state government nagaling finance ro kiday ban sig immediate action marga kata kajing li jang pingan jubab tum ni ka ay bagikal nagi master Kiyong ba ini sanspa santangga singi ki ayangi mentag mensa sa bana anda yo apat ki singi ba he kataga jing singi ko jang ki kay ile bahay ki masterol nan ray la ka dan pat kanne ka jing du typing error tingi doubt ta ngi artin bagita ki spa kat spa kalor kita ki kalor be ay pa siki be pat ki kanhon ato kam dan ka typing error tayni kin tulok jang ki masterol dan typing error Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kata i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya